Wat ju buh mynsiem eh tang ha ka spah, ne wat ju ong nga la biang. Wat thiah kat shaba ïalam ka mon bad ka bor ban leh katba angnud. Wat ju ong uei ban lap ïa nga, naba khlem pep U Trai un sa pynshitom ïa phi. Wat ju ong nga la leh pap bad ym shym la jia ei ei ïa nga, naba U Trai u long uba suki ban bitar. Wat pynsngew shngaiñ eh ba phin ïoh map, ïoh phi kynton ka pap halor ka pap. Wat ju ong ka jingisynei jong u ka long kaba khraw, un sa map ïa ki pap jong nga byllien. Naba ha u don ka jingisynei bad ka jingbitar ruh, bad u da bitar shisha ïa ki nongpap. Wat pyntud ban wan phai sha U Trai, wat buh teng na kawei ka sngi sha kawei pat. Naba kynsan kynsan kan wan ka jingbitar U Trai, bad phin shu ïap ei ha ka jingpynshitom. Wat shaniah ha ka spah bymhok, namar kan ym pynmyntoi ïa phi ha ka por lanot. Wat ju peh katba don lyer, ne ïaid katba lap ka lynti. U riew bymman uba arthylliej u ju leh kumta. To neh skhem ha la ka jingshemphang, bad to bat triang ïa kaba phi la kren. To long uba kloi ban shah shkor, bad to da pyrkhat haba shuwa ban jubab. Haba phi la sngewthuh, sa jubab ïa la u paramarjan. Haba phim pat sngewthuh, kbum shuwa ïa la ka shyntur. Ka burom bad ka jingjah burom ka wan na ka jingkren, bad da u thylliej jong u, u briew u kyllon. Wat shah sin u riew thadrong, bad wat riam da u thylliej. Naba don tang ka jinglehrain ïa u nongtuh, bad ka jingpynrem kaba tyngeh ïa uba arthylliej. Ha ki kam barit ne bakhraw, wat ju pynmong briew, bad wat kylla nongshun ha ka jaka ban long u lok. Naba ka nam basniew ka kit jinglehrain bad ka shah kynnoh, kumne ju leh u riew bymman ba arthylliej.